Ka seng HNLC ka la rai ban ïakhun pyrshah ïa ka jingkhang kaba la pynjari da ka tnat ki kam pohïing jong ka sorkar pdeng ha khmat ka Unlawful Activities Prevention Tribunal. Ka seng HNLC mynha ka 6 tarik u bnai Lber ka la thung ïa u Fernando Shangpliang kum u nongmihkhmat aiñ jong ka ban mihkhmat ïa katei ka seng ha ki kam kiba ïadei bad ka jingpynjlan ïa ka jingpynbna pyrshah ïa katei ka kynhun kum ka seng kaba la shah khang. President ba ïa na ka jingïaseng interest ba la dei ka jingpyntip kaba khyndiat da la ba ïa poi lang ka khnang ba ngin shim ïa ka kabu ba brief khyndiat ïa press ba ka bynta kaba kitai la ngi pyntip, ka sorkar ka pyntip. Nga sngewbha pyntip hangne ba naduh u snem 2002, lyngba ka sorkar kmie, lyngba ka Ministry of Home Affairs, da ka feedback jong ka state government, ki la declare ïa ka HNLC kum ka banned organization, hapoh ka UAPA mo, ba sngewbha. Te nga don hangne ba Fernando Shangpliang. Te ka jingpynpaw ïa u long ba ha ka 22 tarik mynta u bnai kan don ka hearing kaba la khot na kane ka tribunal. Ïa kaba la ailad ïa ka seng HNLC ba kan contest ïa kane ka jingshah ban. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong naduh u snem 2002 haduh mynta ba ka HNLC ka la long willing ban contest ïa kane ka declaration as a illegal organization ïa ka seng hi baroh kawei. Te kata ka dei ka jingmyntoi ba ka bynta ba ka bynta kaba kham bun ngi don i lawyer ïa kaba ka seng ka la thung lyngba ka shithi of appointment kaba dated 6 tarik March 2025, kaba la thung da ka seng ïa i Bah Fernando Shangpliang kum u nongïasaid aiñ ban mihkhmat ïa ka seng ha ka 22 tarik ha khmat ka tribunal jong ka Union Home Ministry ban contest ïa kata ka jingshah declare ka seng as a, kum kata ka banned organization. Te ba bun ki bynta nga trai i lawyer in kham pynshai ïa phi ki press, ki media, khnang ba ki paidbah ruh kin ïoh ïa kane ka jingtip.